Don kiteng ap katokat ne kibakalang kibalas uing keleng saudong ka jaintia kibala ong. Ai bakan le ka sorkar kat bakamon henry ngladangi phai khmat chano ro kamdon jingmut baladangi phai chaka WPP khamtam le hajaintia ka WPP kampoi thong kamdon chaka ya ka WPP henry ai baka sorkar kar le kat bakamon henry ngan ong phi ngi kinong jaintia ngila phai khmat manta chaka WPP henry ka WPP ka don ka chaka ya ka ha ka jaintia bar kinong jaintia kila sa thu ya kata ka thong ka jongki ladangi ong kumta ngi mentoy ayo bangi play school ya ki khon ki jongi na gani ka constituency but na gani ka dong ka than gaji bain lek keleng hapreng jing kurku go play un kurku yi in yo ega mat ka phat ka ba kwat ka ba khya yo ega jing e to jing shana ka jing pat ba but ngien bo ya ka thong ba mangi na nong krem mau kunro mau reng keleng begini ki baro ki constituency ki badana senda nyenai ke jingjok ke Don Brom yau potong jong boys of the People Party jong ke parti ke bolong upra hapra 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 kublai shibun kublai syahagam. Kasur, ngin snok tilang, mantep hawi pipi, tungin aila, yaki baro, sang senang ban lam lenti, bakin wanra, kajing kelang.